Uhay malikai mausun ubade na kasinong nong halam hakita Barsora sa West Kasil District ulasaluti hakakanhon jang kisuba Bangladeshi gibadan kumakat nyongot hadu kat pangud diay kane gijingja kelaja kasantri kurisa warajar poi kumba hakpor sibis ting ai no phaisngi hakawai kachaka hajan sinong rajaju kabajangai tangkat tu kat ni nong halam kat bau tei malik mausun uba kerteng u Andrew Hasha lembat unongnya kali kidangwan nasillo panle chanong halam habai kerambat gelap tai kubor uba Hasha ulai thu batang maria poi hakate kachaka ladan kat tu kat ningut kibriu kiba khoi ketiban penyang bat nak liang chunki kila yang klam dah trais niu nomar kidang modur ba kidai kinong trais turok maria yang kakali kini kirunar kilami bat penap yu dah kawai nakamet bat na rendang kat ba yunongnya kalipat dan arngut ba penap dak pistol bat kini ru ya kapisa halo kani kejingja ka KSU South West Kasil District hapo kejelam jelas ketri usomna jet scam nong si hak step kan rik nopra arajar poi kilawan bani kendu ya deputy commissioner ka kongsi karungor bandawa ba kisipa ya da khapur BSF kidai ban pe ngor bhayo pol sam ban khangla de kejuarang tu ki Bangladeshi Kade halor ka jingjia ka bajia manhin kasni te haka surok nong jiri banle sa nong halam haka ba ki nong lute ki bede ki khar Bangladesh kumba khat pra khat khandai ngut ye ki la bat ya kawe kali jong perdok persam jungi bat kila yo rong ka pisa ka ba la da ki polak te kini ki khar Bangla ki ba rungtu ki bawan sa India rengkat ki tiar ki pen mensau ki wat ki ding ki don ru kumba katu kaningut ki ba bat ki tiar siap ki pistol te nakapor ni ju kendu ki bor district haka baide wat ka jingrung jingmi laj lut jung kini ki illegal Bangladeshi haka ni ka hakini ki than bordar jong ka South West te kani ngi iwa kadai ka jing simsting jong ki BSF nomor ba kalau don kerja kendu sisin hang ne po DC office hakataka sngi don ADC te kini ki BSF ki ong ba kajing kajung ki kalong ba ki syam sitom ban identify kita ki Bangladesh bat kita ki lokal te kane ka kapeni ya kajing klub jong kita ki sipai pahara kaput lane kita ki BSF ban ya dai ka jingrung jingmi jong kini ki khar Bangla te kajing kendu jungi mtai ADC Nakarpat ba nakaliang kibor district bagi penklanya kibor pahara dah kaba kin pa ban patrolling no ya kan surok ranikor nongjiri mit bat sngi bat itu ki snong itu kaput kiba jujian nakapor kini ki kampung trim di nakling disi haba de bakta kabenta ila kular ba insale ya kan kabenta bat ngila pen pauru ba nakaliang jungi lada kini ki jingya kendu jungi kisukut ang hijing kular bagi nang yeje ni kum kaseng kan sapoi kasni ba ni haban mi hi ba ni haban petrol hi ba lada jia ba tungku hangta wanum keno bingi bangi ngile kumta nomar bangi i na kapor hijing kular hibun re kita ka kampat ka telot palat te ngila buru ka jingkerpat i disi ba la kumno badai ban pen biang yaki mobile network hakite ki than khang bakan sup ka jing ai jing tip la don kino ki jingjia ki bakum kine bat ngila kerpat ru ban ngila pen sngo ru ba kide ban don no ki bang hakate ka than nong jiri lane bosora khang ban pen sup ya ki briu ki ba khayi pateng hakite ki jaka lane ki nong lek nong wan ba kinum kit pisashu sibun hakamet ndre habaki don ki bang hakite ki jaka kalau pensuk ya ki nak bakin sei bisa nak bang ikine ning nakling jungi la pensuk ikine bad idisi ro bade ba kene ka benta ila ular ba insa simkia insa pensuk ha ki bor ki badai ikine ka benta ni kerparu ya ki bor snong ikitu ki than kaput ba kide ban simkia ba kimde ban island ya karung kami jokini ki brung ni sutu ba ki bor snong ro ki don la ka jong ka bor ka jongki ba kinte la kam ya ki bakum kini ki jingrung jingmi like du jong kini ki briu banabar kamtam kini ki briu bade na Bangladesh lada ki bors nong ki simkia ki lap ki bakum kini ki ban IT ru haki pulit kang baki pulit kini ka badon kam te katkum ka jingyo jing tip jungi ba kitu ki than nongjiri bosora sto ki don ki briu ba ki briu pa ba hakaba wat ki nong tri bela ki juwa walam de kini ki briu ba na Bangladesh nomor ba kasuk ka khamtat ka bainong la ki siu yaki ni kerpat
ki paradok prasam jungi ki basyong hakite ki than ba kim de ban le ya ku bukum kini kim de ban ailat shu nong ne sakmat nomor ba ke jing yo lat jungki ban wan tre ha ki jing ki sam lane ba wan tre ya kini ki jat kam ka penlong ya kini ki khar bangla ba kin start ba kin tip lenti ba kin long ban kita kinong husiar ba kinong ai jing tip ya kalet kawan jungki briu ki jungi te ni kerpat ba nakaleng jungi kaseng lingba kane kalat lingba kini kilat pathai khobor ba kini ki kisnong hak itu ki than khaput ba kide ban yatre lang bat ni kaseng ban yatre lang ru bat kebor ka an khnang ban la ban te lakam ya kini ki jing yo lat jing kini ki khar bangla ban rung hak ki than